U Bah Renikton Lyngdoh Tongkhar, nongmihkhmat ka Mawkyrwat Constituency bad Myntri ka tnat umbam umdih jong ka jylla Meghalaya, kum u kongsan, mynha ka sngi Palei jong ka taïew, u la plie bad ot ribbon ïa ka Community Resource Centre, CRC, ha shnong Mawranglang Laikyntoi, ha ryngkat ka jingdon lang u Bah Karnisa Sohshang, MDC ka Mawkyrwat Constituency, u Bah W Biam, Additional Deputy Commissioner South West Khasi Hills District, u Bah I Lawriniang, BDO ka Mawkyrwat C&RD Block, ha ryngkat kiwei kiwei de ki riew rangbah jong ka shnong. Lah ban kdew ba ïa kane ka Community Resource Centre la pyntrei da ka skim 100 sngi napoh ka office jong u Block Development Officer Mawkyrwat C&RD Block, ryngkat ka jingïasnoh kti lang ka DRDA South West Khasi Hills District, ha ka jingmang pisa kaba 60 lak tyngka, bad haduh ban pynpoi ha kane ka thong ban ïoh ban plie paidbah ha katei ka sngi, ka jingmang pisa kaba la ïoh ban pynlut ha kane ka jingtei ka long haduh 82 lak tyngka eiei. Ha kane ka sngi, na ka liang jong u Bah W Biam, Additional Deputy Commissioner South West Khasi Hills District, u la aiti ïa ka kot ka sla sha ka shnong jong ka Mawranglang Laikyntoi ba kin long noh ki trai jong kane ka jingtei. Ïa kane ka program la pynshit pynshngaiñ da ka jingrwai pdiang sngewbha na i Mary Shisha Syiemlieh bad ki paralok, ka jingshad ki khynnah skul jong ka RCLP School Mawpharkhrew bad ka jingrwai tynrai na u samla John Gilbert bad ka kynhun. Ïa ka jingïalang la pynïaid da u Myntri Shnong ka Mawranglang Laikyntoi, RS Marwein, ka jingkren pdiang sngewbha na u Secretary Shnong Mawranglang Laikyntoi Bah BP Nongsiej, bad ka jingkren khublei na u Assistant Secretary Mawranglang Laikyntoi Bah Jonishaibor Lyngdoh. Nga tharai ki dei kiwei kiba la bit eh ban ïa shim sub contract. Lada kat ïa kane ka building la ban pyndep tang ha ki 60, 70 lak. Ka la dei phin ïa shim sub contract. Nga tharai ngi kiba dang ïa pyrkhat ban ïa shna ïing, ka la dei ban wad ïa ki mistri, la dei kane ka kyrop jong phi nangne ba ngin ai contract ha phi ban shna ïing, ban ïoh pyndep ki ïing kiba heh katne katne ha ka pisa kaba kham rit. Te namar kata kane ruh kane ka nuksa ba bha haduh katta katta, ha kaba ki mistri kin bud nuksa ba hapdeng jong ka jingrem dor jong kane ka juk kaba mynta, hynrei dang don pdeng kiba lah ban trei bha, ban pynlut ha ka jinglut kaba rit, ban ïoh ïa ki jingtei kiba bha, ki jingtei kiba skhem, kiba don ka quality kumba ngi ïohi mynta da la ki jong ki khmat. Ngi khmih lynti ba kane ka resource center kan long kaba larkam, kan long kaba ïaid kam. Ngim ngeit ba kan fail ha ka management, ha ka jingpynïaid ïa ka. Ngi sngewsih ban ïohi ba ha kaba bun ki jaka ki ïing shnong ki long sorkari, ki long kumba long ïing sorkar, ha kaba tang katto katne dap sa tang ka eit blang, ka eit masi, ban rung ruh la jynjar ban rung. Ngi khmih lynti ha ka jingtei ki plan kiba bha ha kaba la don ha kane ka center. Ngi khmih lynti ba kane ka center kan long kaba larkam, ha kaba phi lah ban manage ban pynbha ïa kane. Bad kawei na kita ka long kaba shisha ba kumba i Myntri la ong ïa nga ban ai jingmut, i MDC ruh i la ïoh ban ai jingmut mynne. Ka long kaba donkam haduh katta katta ban generate revenue, ban don ka jingïoh nangne. Namar lada phim lah ban thung briew ban peit, lada phim lah ban buh briew, lada phi ong kane ka ïing shnong ngin sa ïa pynkhuid baroh baroh, nga sngewkwah ban ong ïa phi kata la fail lypa mo. Lada phi ong baroh baroh ngin ïa wan ban pynkhuid ïa kane ka phyllaw hangne, ngin wan tam ïa plastik hangne, kata ka la fail lypa kata ka jingmut. pynsoi. Na ka liang jong nga kum u MDC hano re ka por ba chi se jisnei na ka liang central government. Kan ai lem ïa ki skim khyndiat pynsoi kaba ha kine ki bnai kine ki por ba nang wan lehse jong la da hamai khyndiat pynsoi na ka jong kane ka shnong. Te sa kren bad kine ki myntri ki secretary shnong. Ai ba dei ba la ba leh sa leh bad kano kano kaba chi jong wan leh wa ka long beit na ka bynta ka jingmyntoi jong ki ka shnong hi. Wat la ka long khyndiat pynsoi. Te hangne por nga nym kren bun bad wan at so chief guest te nga shu kitbok kiwei kiwei bad khot ïa sngewbha khyndiat kiwei bad ki por nga tad kitbok kiwei bad ki nang ïa chai kine a klan ki nang ïa roi parum pare kumba chi chuh ji bad kine ki snem ki por kumba chi nongkyndong chi la sdang ban phu kumba ki lad ki pher pher kaba chi chuh ka jong i chi wala chi ïa kynduh ka jong i hynrei nga chuh ji bad ki shnong ki thaw ba jong ki skim ki project jong ka government ki la jop ban phu ha ki bynta ki pher pher. Bad nga ngeit skhem ba lyngba jong kane ka sngi kaba mynne ki nang jop ban pynkynmaw ïa la jong ba kane ka dei ka kam jong phi ka nongkynti jong phi ka mar jong phi to ïa sumar kumba ong u secretary na lum kata bad ïa la u trai bad lada em bit bit ki mon beh leh chuti pynjakhlia ha ïa long chi phi ki nongshong shnong ban bat ita ki bru lane ki dang rieh pynjakhlia ban ïa ong ban ïa kyntu leh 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 kane ka dei ka jong ïong chi ka sem ïong chi bad khamtam ba lada ki bru la ban kin chuh ji ka jong khot ka jong suba namar ba chen chi kan bu pon ki bru ki ban sa wai kane ka jong ban wan sa kai ki nongkhwai ki nongwan chirkai kane ka nongkhwai ba ki da suk man chi sa ban ïa thui phi ba ha bu bon ki jaka phi da di kleng kleng kane ka jylla ïong chi ki la kena nam ito u saw jong nongmor lang. Since 2014, our country has been plagued by divisive forces. TMC is in Meghalaya with the mission to empower the people, uphold the ethnic cultures and traditions, celebrate the sacred land. To oust the proxy BJP government from Meghalaya, be the change, support TMC by calling on 96877 96877.